Ko hynmen ka para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ka sngi, gospel jong u Markus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 21 ter ter. Nga la ïohsngew kawei ka lynnong kaba sngewtynnat haduh katta katta. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka gospel, kat ïa kaba la buhrieh yn sa wanrah ha kaba paw. Kat ïa kaba la tap yn sa plie. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, kat kaba ngi leh yn sa wanrah ha kaba paw. Ko hynmen ka para ba ïeit, bun sien ha ka jingim jong ngi haba ngi leh bakla, haba ngi leh pop, ngi pyrshang ban buhrieh na dong sha dong na ki briew. Hooid ngi tip kat kaba ngi leh ngim lah ban buhrieh na U Blei, U Blei u ïohi na dong sha dong, U Blei u peit na dong sha dong kat kaba ngi leh, kat kaba ngi pyrkhat, U Blei u ïohi, U Blei u tip kat kaba ngi leh. Hynrei ha ka jingim jong ngi, teng teng haba ngi leh pop, haba ngi leh bakla, ngi pyrshang ban buhrieh kat kaba ngi leh na ki briew. Hooid, bad ngi lah ban buhrieh ruh na ki briew, ngi lah ban buhrieh. Hynrei tang katto katne por ngi lah ban buhrieh na dong sha dong. Namar u Jisu u dang ong lyngba ka gospel, kat kaba la buhrieh yn sa wanrah ha kaba paw, kat ïa kaba la tap yn sa plie. Hooid ka mut yn sa wan ka por ba kat kaba ngi leh yn sa wanrah ha kaba paw, bad baroh ki briew kin tip kat kaba ngi leh. Hooid U Blei u tip na dong sha dong, lada ngi buhrieh ruh U Blei u tip, bad kumjuh ruh ki briew ruh kin sa tip. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei. Ngin ong kawei ka nuksa ha ka kitab Exodus shaphang u Moses. Kitab Exodus ka lynnong kaba 2, ngi ïohsngew haba u Moses u la ïohi ha kawei ka sngi, ngi ïohi ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 2, ka dkhot 11 ter ter ngi ïohsngew. Ha kawei ka sngi haba u Moses u la rangbah, u la leit sha ki briew jong u, bad u la peit ïa ki jingkit jong ki. U la ïohi ba uwei u Egypt u la shoh ïa u Hebru u para jait jong u. U la peit shane shatai, bad haba u ïohi ym don mano mano, u la pynïap ïa uta u Egypt bad u la tep ïa u hapoh shyiap. U Moses u la leh kawei ka pop kaba khraw, u la pynïap uwei u nong Egypt. Shuwa u la pynïap u la leh kumno, u la peit shane shatai, don ne em ki briew ba peit ïa nga, don ne em ki briew kiba ïohi. Lada ym don mano mano u la leh kumno, u la pynïap ïa uta u nong Egypt bad u la tep hapoh shyiap. Bad u Moses u la pyrkhat ym don ba ïohi kato ka jingleh jong u, kato ka pop kaba khraw ba u la leh, ym don ba ïohi, u Moses u la pyrkhat. Hynrei U Blei u la ïohi. U Blei u la ïohi na dong sha dong. Na kato ka daw ngi pule shuh shuh ngi ïohi ha kitab Exodus ka lynnong kaba 3 ka dkhot 4 ter ter haba ngi pule, ngi ïohi haba u Moses u la wan ha khmat U Blei, U Blei u la ong, U Blei u la khot ïa u Moses, bad U Blei u la ong ïa u Moses, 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 wat wan hajan jong nga. Loit ïa ki juti na ki kjat jong phi namar ka khyndew kaba phi ïeng ka long ka khyndew kaba khuid. U Blei u la ong ïa u Moses. Haba u Moses u la tur shajan U Blei, U Blei u la ong ïa u Moses, Moses, wat wan hajan jong nga. Namar phi la leh kawei ka pop kaba khraw, phi long u nongpop, phi la pynïap ïa uwei u briew, bad phi la pyrkhat ym don ba ïohi, nga long U Blei, bad nga la ïohi na dong sha dong na jrong. U Blei u la ong ïa u Moses. Bad ym dei tang U Blei u la ïohi ïa kato ka jingleh jong u Moses. Haba ngi pule shuh shuh ngi ïohi na kitab Exodus ka lynnong kaba 2, ka dkhot 13 ter ter na 14 ngi ïohi. Haba u la mih shabar, ha kawei pat ka sngi, ha khmih ar ngut ki Hebru ki ïashoh. U la ong ha u briew uba la leh bakla, balei phi shoh ïa la u paralok? Uta u la phai ktien, mano ba thung syiem, thung nongbishar ïa me halor jong ngi? Me mut ban pynïap ïa nga kumba me la pynïap ïa u Egypt? Kumta u Moses u la tieng bad u la pyrkhat, la don ba tip pleng ïa kane. Peit, ym dei tang U Blei u la ïohi kato ka jingleh jong u Moses, ym dei tang U Blei u la ïohi kato ka pop jong u Moses, don ba ïohi ki briew, don u briew, don uwei u briew ba ïohi. U Moses u la leh kato ka pop kaba khraw, ba u la leh bad u la buhrieh kato ka pop kaba khraw. Hynrei mynta ngi ïohsngew, don uwei u briew u ong kumno, kumta u Moses u la tieng, u la ong kumno, kumta u Moses u la tieng bad u la pyrkhat, la don ba tip. Peit, la don ba tip. ngi ruh ha ka jingim jong ngi, kat kaba ngi leh, ngi pyrshang ban buhrieh. Ngi pyrshang ban buhrieh ïa ki pop ki sang jong ngi, kat kaba ngi leh pyrshah ïa U Blei, kat kaba ngi leh pyrshah ïa ki briew baroh, haba ngi pynkhein ïa ki hukum jong U Blei, haba ngi leh ïa ki pop bapher bapher, ngi iwei ngi sngewkmen ha katto katne por, bad ngi pyrkhat, bad ngi pyrkhat ym don ba iwei, bad ngi pyrshang ban ïaid kum ki briew kiba bah ha khmat ki briew baroh. Hynrei U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi, kat ïa kaba la buhrieh yn sa wanrah ha kaba paw, bad kat ïa kaba la tap yn sa plie. Te ngi baroh ngi dei ban tieng ban leh pop. Ngi baroh ngi dei ban sngewthuh, kat kaba nga leh, kat kaba nga pyrkhat, kaba nyngkong U Blei u ïohi. Namar ngim lah ban buhrieh ei ei na U Blei. Bad yn sa wan ka por, kiwei ruh kin sa ïohi, kiwei ruh kin sa tip ba nga la bakla, ba nga la leh pop, kat kaba ngi leh yn sa wanrah ha kaba paw. Te ngi baroh ngi dei ban tip, ngi dei ban sngewthuh. Te ngi dei ban leh kumno, ngi dei ban tieng ban leh pop, ngi dei ban tieng ïa ki bym dei. Ngi dei ban tieng ban pynkhein ïa ki hukum jong U Blei. Bad ngi dei ban kham ïeit ïa U Blei, bad ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki kam basniew jong ngi, ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki pop jong ngi, bad ngi dei ban sdang ban kham ïeit ïa U Blei. Ngim dei ban leh pop namar ngi tieng, namar kiwei ki ïohi, ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki pop namar ngi ïeit ïa U Blei. Ym dei namar ngi tieng ïa kiwei, ym dei namar ngi tieng ba kiwei kin sa tip hadien katto katne por, em. Ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki pop, ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki jingleh, baroh ki pop jong ngi, namar ngi ïeit ïa U Blei. Lada ngi ïeit shisha ïa U Blei naduh ka dohnud, lada ngi ïeit shisha ïa ka balang, ka jinghikai jong ka balang, bad ki sakramen, bad ki hukum jong U Blei baroh, ngin sa ïehnoh nadong shadong ïa baroh ki jingbakla, baroh ki pop, bad ngin sa sdang ban im kaba ki jingim kaba thymmai, kaba ki jingim kaba khuid, bad lada ngi kyntait ïa baroh ki pop, lada ngi ïaid ha ka lynti babha, ngin sa ïoh pdiang shibun ka jingkyrkhu, bad lyngba jong ngi namar ngi leh ïa ki babha, U Blei un sa kyrkhu ïa ngi, bad lyngba jong ngi kiwei ruh kin ïoh pdiang ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi ruh. Ha kane ka Mass bakhuid ko hynriew ko para, to ngin peit thuh ïa lade. Don ne em ki por ba nga la buhrieh bun kiei kiei ha ka jingim jong nga, haba nga leh pop, haba nga la bakla, hato nga pyrshang ban buhrieh? Ngi dei ban aiti ïa baroh ki pop, ngi dei ban pan map na U Jisu na ka bynta ka lyer ka lyer jong ngi, ngi dei ban phla pop ha ka sien, ngi dei ban dem khusi bad ngi dei ban phla ïa baroh ki pop ha ka synduk phla pop. Lane hato nga buhrieh nadong shadong, lada nga long u briew, lada ngi long ki briew kiba buhrieh nadong shadong, ngi dei ban pyrkhat, ngi dei ban sngewthuh lyngba gospel U Jisu u dang maham ïa ngi, u dang pynkynmaw ïa ngi lyngba gospel, kat kaba ngi buhrieh yn sa wanrah ha kaba paw. Bad ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki pop, baroh ki jingbakla jong ngi, bad ngi baroh ngi dei ban sdang ban im kaba ki jingim kaba thymmai, kaba ki jingim kaba khuid, khnang ba U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom lai junom.